Kublai pi baro ibidang sabhai pi sha kathuk kubor mata ka jan miet shwan pa shi kubor ki bebina betra ki mat bokong san li perda menteri rang badu kari Narendra Modi ka vibrant Gujarat Global Summit ha Gandhinagar li ka seng congress ya ki jin khang jongka na ka benta ki khot ki bala phet seng ong kli do ka AICC ba dei pet ka jala Meghalaya u e chela kumar takran ping uba ban sen palai ka sarkar ka bete ka jini no ka kinhun HNLC na ka meti kreniso yakran ke India man la ka por bakinong lam jongkari Israel bat Palestine banwan ra kham kloy ya ka sukasan bat kalalong u Gabriel Atul kum menteri rang badu bakina tam jongkari France ki khubor ki babnia u menteri rang padu kari Narendra Modi la ong ba kari India kalanang jam shakmat kum ka parlok jong baro lani ka visva mitra ha ka bedei bat ki jingkala kerdan ha ka perthai baro kawai bat ka perthai baro kawai ru kala phaikmat shakari India kum urishat baskem haba ai jingkran ha kasingi play perdai ka vibrant Gujarat Global Summit ka bashipho hamatma mandir ha Gandhinagar u Modi u la banjur ba manla kapor ya ka jinglong balaklo jongkari India ban thau ki karkhana ki bane ya ki sap ki phong ki bathmai ka boarding ka bathmai bat ka bakhot bat ya ki semiconductor ha ka nikari u menteri rang bado ulapen pauru ikijing sngo shanya scam jong u bakari India kan salong ko waina ki lai tli kiri ki beriu spa ta ma ka perthai hakini ki snem ki bansawan da ka bakular ban ai jing kashan tli telan ye ki kam per u menteri rang bado kari ula rai kutru ban kershan ki kam ki jam bon ban kinjo shaki thong jongki u klik ka AICC u badang shu sha jit thamai u badai pet ya ka jala Meghalaya u e chela kumar ha kasngi ba ar u la ong ba ki nong ya lam ki ba la dung ka la na dien ya ka seng congress ki la ban wan phai biang sha ka ni ka seng lada ki don ka jinget ka bas kem na ka shlem san perkhat jongka henrei ban pen urlong yi ki jing kmi lenti jongki kan long ka bajwat shibon ulakran ye kini ki kentien hadien balami ki hamsaya bakaseng kongres kelas dang ban kner biang syakinong yang lam kum umukul em sangma badu Charles pengro pan wan pai biang syakaseng da ka boong bakaseng MPCC kadang penkre pen pendak briu ya baro ki syuki jong kaseng ukumar ulaong ba ki nong ya lam ki balami no nakaseng kini ki kendiat snem baladem kila ban rung biang syakaseng na ka benta ki kam beper hakaba hakajo ru kapor ula ai nam ya kaseng kongres kablawan ra ki skul ba kum kanehu kaneft kasurok ba na shlong shitura bat ki we de ki project Yes. So those who wants to come back to Congress, yes, it is a welcome move, but in that also there should be certain things are there that I cannot reveal now because some people have backstabbed the Congress party also. And see, if someone is having a faith with the ideology of the Congress party, they are most welcome to the Congress party. If someone is expecting something, then it is very difficult for us to fulfill their greediness. hadien bakakenhun balasha ken bean ke HNLC kalarai ban wengno yaladin na kamit ya krenesu ukle do ka seng congress jong kani gejala uba Vincent Pala ula pinram jur ya ka sarkar pedeng bat kum juru ka sarkar jela halor ka jing keno ba kim shim la shim khia ha ka bai dei bat kani ka phang da ka bakam ru ba ka seng congress kalala ban wan ra ka suk ka san ya ka than ulaong ba la pin le no e bat pin don kam bakla ya baro ki jing tre shitom jong ka sarkar congress ka barim hakabai dei ba kajing dawa jong ka HNLC na kabentaban map no ya baro ki mukot duma persha ki dukot jong ka uba pala ulaong ba ka sarkar ka dei ban shim khya ya ka jingkit kli halade ban wanra ka jing pinbet ha ka no ka rukomru ulaong ba ya ka no ka jing dawa dei ban da tai sanibha
บัดละรูบันองบ่อมดอนกนูกะบ่มละบันเละละไดลายมิรจมุดลังดากะบกนอประชาบ่ชิมลาบุรมสติยกิบบุนตลีกิรายบลายซอยฮากิสกุลาริสุกบัดกิกินหุนเละเนาะกินทบรุยากะ ANVC อุละองบกิปัดบะเกมละบันชุดุยาลากะจงกะจิงเอ็มตั้งนักดาวจงกิกตังสุลอย You see, very unfortunate to see when the agency ready to come to the table, but there's no seriousness on the part of the BGP government at the center as well as in the state. So it's very unfortunate. If you see in all these issues, the government big promises in the manifesto, whereas when it comes to reality, they always don't care for the people of Northeast. Hakaju ko porpan ukledu ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ba Vincent Pala ulakan tho prasha ka sarkar jilla nak benta ka rai jongka ban wanra bun teli ki karkhana ko khakani ka jilla tang nak benta ban yo pisa habakran phang ka jingtre kam jong ka sarkar jilla ula ong ba ka sarkar sinrop MDA 1 bat ka sarkar sinrop MDA 2 kila rai ban penmi hado sanlak teli ki kam ki jam hinrei Kim Shim Patla ban penmi jam wat tang silak ru hado menta menne ulak no ru bakani kadai tang na kadau jong ka jengkwan lalot bak sarkar kalashim ya karai bandang pli su ki karkhna kok ulak no ya ka sarkar bakala penjot thiau ya ka thain rilum jain tia barok kowe uba palau la ongru baka jeng sngo hangame joki nong yalam seng kongres ki barim kala long ka daw ba baka sinrop hapo ka jeng yalam ka seng NPP kala yo alat biang sashisin bantau sarkar. They promised work to 5 lakhs people. I think not even 1 lakh has been finished. At least if you divide that 5 lakhs divided by 5 years, so how many has been employed? 0. They promised coal in the manifesto, 0. They have made a funfair that they have given a mining license, 0. Rather, they give us so many coke plants, this become poison for the people. And with that coke plant, today the people are having an orange festival without orange. Today people have pine festival without pine. And with that, you know, that decision we have taken only for the sake of money and sake of greed. Kari India kalau ong ba ka ju kren manlah kapor bat kinong yalam jong kari Israel bat Palestine bat ka khupor ka ba syai kedar bat ka ba manlah kapor na du balas dang biang katma padang jongki kalong ban yada na ka jing jor su jong katma khnang ba onla ban pentikna ban penpoi ya ki jing ai jing ya bat kum ju ru ban wan ra no kham kloi ya ka suk kasan ka nong mi khmat bapura jongkari India ke United Nations ka ruchara Cambodia kalai tho hapo ka UN General Assembly ba katma ka badang ya chakmat hapadeng kari Israel bat kile no Hamas kalaya lam shaka jingdo no jong pun ba ki mensiam jok ki riu pat ba kham tam e ki ken thei bat ki khlung khna bat kalawan ra ru iki jing e ki bakrau e ka bei dei bat ki hok long briu man briu kalau ong ba kani ka long ka bomla ban pediang bat ka bakari India kala penrem jeru ha ka bedai ba ka jingyap jong kiri upat ba u Gabriel Attal ulakala long menta ko mu menteri rang ba do ba khana tam jong kiri France hadien ba Emmanuel Macron utmu ban penki imbiang ya ka shuki president jongka bat ka sarkar ka bathmai u Gabriel Attal menta udang trei ko mu menteri ka tana puli puti ka erta ka badang lai pusau snem Uday menteri rang bakdo ubakena tam hagi khana pateng jong kari France hakaba udang kam kena ru bania Laurent Fabius ubalaken jo lai punyo snem ka erta hakapor bola syatung kum menteri rang bakdo ha Francis Mitterrand ha snem khat kandai spa prapusau u atal ulami bujli hakajaka jong ke Elizabeth Born but kabala hiar shukino hadin bakla trai kumba arpho banai Ka Kitbok Cancer Care Foundation ha ka jingis nok tilang bat ka True Works Enterprise Maungap Multipurpose Corporation Society. Kalapen pau perthei ya ki jingitre lang jongki da ka bapenlong ya ka concert penbi pisak bla ai kerteng Scaling Heights Park 8000 arpusau ya ka ba on sepenlong ka arpunyo trek ubnai kala lingkot hamar bisu maungap.
Kani kata masa kadai nak kebentaban penmi pisah ban ai jengkershan kinong pang bampong bat ya ki bahayang bahasam jongki. Ikong Banela Dakar ibadai inong ai ketien na kebenta ka Kitbok Cancer Care Foundation ilaong ba ka jing temu bakong san jong ka concert kalong ban no jing erap kambon ki brio ki bedan ni ka jing pang bampong bat ki bahayang bahasam jongki ling ba ka pisah ka ba onsam penmi na kani kata masa. On the 22nd of January 2024 at St. Paul's High School, Mini Stadium, Marbisu. Your support and presence at the event would be a blessing for the families that are also fighting against this grave disease. Katu kaningut ki nong yelek kai kickboxing na kejela Meghalaya ki bawan rak nam wan rak burom ke bakrau kejela ha ke Limpung National Kickboxing Championship ke bela long dangshen hanong ba ni Delhi kelasyak penkup burom ya ke program penkup burom la penlong da kerib hoi People's Council kum kadak ke jingsngo burom ye ki sangut ki nong yelek kai kickboxing na Meghalaya uriman pha singkli ubalai kun ha kekerdan jingkia ke basan kundai kilo ulai yok kur ya takmak siar wan kupar singkli ubadai hapo kekerdan jingkia ke bah nyopuwe kilo ulai yok kur ya ke takmak siar bat uhernai kimdet ulai yok ya ke takma rupa ukershan lingdo ubadai hapo ka san pusau kilo ulai yok ke takma renong kat bau Francis Glenn ubadai hapo kan rio pulai kilo ulai yok pediang ke takma renong. Ka Auxilium Roylang Institute for Sustainable Empowerment ha kesngi baar kelasam ki kor so jan syaki ar pun riungut ki belapen dep ya ke jing syai kai jongki ya ke te program balapen long ha plau jongka ARSTC nongson pendengre layo iru ki samla bala dep syai kai ba ki layo priang ki sernot na ke Radiant Infinite di Delhi kum ka jing itho ya ki jing tre shitom bat kasap ka ba ki lasai ka program ai jing kai ka bala pentepet iki nong sha hikai de ki rukom su jan ki bebunjan la bei tengka da ke Meghalaya State Skills Development Society ka baha papok ketenat labor ling ba ke scheme Skills Meghalaya. Karat Marwet kabaha papo ke hima melim kan sepenlong ya kata masa belaju tip kum kasyat sok jek naduk ka khatnyo terik haduk ka arpo terik ukala lingkot habari dwar kabaha papo karai Marwet Hariboy district ukli du karai Marwet uba ken sim ulaong ba ken sadon bunjat ki jingle niam le rukom bat ki jing terwa bekerpang hakni kata masa ya kabala penlong kum kangwo ka demble na kabenta ki jingker ku kerdo hadien ka ayong ot. Ini nak liang jangka Haban Marwet, aku musim jangka Haban Marwet, lemat ini ke Soviet Komite, kita bersenang berhoi. Teman usnam kadang keding lenyam kedini, di lenyam Soviet, kata keding ong bani ay, play, play Maria, tinggi leman tahu usnam, ngak, aku istang nado kanyo tarik, kan kuda tu arpo, hakne kidon bun ki nongwan wansi mentang kumaja kopi shop te hakir wai kidon kin ban kin berwai peru te kidon ki dukan ke te ngawe fi bar kho ni wan lang wan sakilang wan sim mentanang le kan yang ini mentang ini pet ya kejenglang jaman kesimpanang hanong ba shalong kejeng syat kalong khat 3 degree celsius kejeng kriat kalong 3.2 degree celsius kejeng sngam kau hau kalong lai punyau na kisis pa min step andri puar na kisis pa janmet kasun beneng kan rang hanong ba shalong bat haki jaka pamarkhap shwaban boy shak bukut jang tuk kaboy pe biang se sian ki mat pakong san Li Perdana Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ke Vibrant Gujarat Global Summit ha Gandhinagar. Li ke seng Kongres ye ki jingkhang jongka nak bentak ki khot bela phet seng ong kli do ka AICC badai pet ye ke jela Meghalaya UE Chela Kumar.
keranting upak Vincent palai ke sokar hakabai day bak jengmi no kakinhun HNLC nakami ekran so. Yakren ke India manla kapor bak kinanglam jongkari Israel bak Palestine ban wanra no kamploy ya kasuk kasai. Bat kelalong u Gabriel Atl como menteri rang bak duo ubah kena tam jongkari France. Dia perlu kat tu lapoi sebukut jong tup kubor jengi mata ke janmir. Hadu Indonesia yang berpilih syai kesik mulai pi baro.